Hadian bo mintirang ba ke jala Assam ulakam ba ke mukro kahap hapo ke jala Assam jong ke West Karbi Anglong u Vice President jong ke Khun New Trap National Awakening Movement uladawa nak sorkar jala ba ke Dewan Pha ikibor pahara hakas nong mukro kenang ba ke omja ke jingja ba sungsi habai keren bat gilap thai kubor ba Thomas Pasa ubade Vice President ke kenam ulapan pau ba ke jingkran jong Himanta Biswa Sharma hakipor ba mensua ulapan pau ba ke mukro kahap apo ke jala Meghalaya Henry ke ba kendit kelong hapo ke assembly ulakam ba ke snong mukro kadang ha ba ke Assam bat kani kanwanra ke jingkluma ri pai ba chong kate ka dong kathang nakaliang ka jongi nakaliang ka khanam nila yor bune selok mentan jenmit bat ki perlok kino kikam ka jongi baha upoka neutral border dispute redressal forum ka jing yakan ka jongi ka hadin itu ka jingkaran jong chibne sa jong Assam hapo kayeng dorbar thawan jong Assam ko ba ula jubat ke jingkeli da ba ong ba ko mukro ka hapo upur sam jong Assam dikani kadika ike kemba nakaliang ka jongi isim ba kadika jingkran klan berperkat ba jong menteri lang ba jong Assam kumban super kamau hakipol la adap suara election nakaliang jong CM jong ka Assami ula khobor ba ko mukro ka jong ka Meghalaya ula ongru ba to ka jingjia mukro kadika unprovoked firing but ula suspendu ki pulit jong Assam henry menta pada ni iba borok ki kala Hongkong lo menta pada uju ubreu uscima sa jong Assam ong ba mukro ka hab ya pa Assam ba kidai ki miscreant lani kita ki kasi ki ba penyat utau furas gahan but banyadai la dia bat ya ki property juga sarkar ki pulut ki habban fire padas yaki pajba hakabal adu ka jingklat di kini ki jingkar gu menta ki wan ra sibul ke diplomar khamtam be namar ba ki jingkran jong CM kade hapok ying dorbar thawan jong jela Assam di nakalian ko jong ni kwa ba ka sarkar Meghalaya kan kran syai ba ya ka sarkar Assam pila lagi pet kat ku notification kan kai spasan huai kabla draw yo tau pur usam hakapor bawan raya ka autonomous district council hakot ko por kamukro le ka kala hab pura ba ispo ka Meghalaya nomor ka kharni river ki sim ka no source jog kharni river habaki wan raya tau pur usam joki district ka Karbi Anglong autonomous district council barka united khasi jantia te kat kum ko jing tho jo ka sarkar Assam hi hau khak nas san phoi kamu kro ka adabi baro hi jongka jela Meghalaya bani kemau saya kedar bahadin khak nas san phoi one san question khak nas pa san punyo hakaba nakaliang jong chief secretary jongka sarkar Assam hatu ko par barambai ada wan ra ta ka join survey report ban kakam bahasa ahi kini ke blok 1 berkawai kadang sai tangban transfer ke blok 1 umdan syu ba haban le ya form committee biang hab ya keren biang umdan kam syu ban le yeru Henry kakam ke badarsa bahasa teng nadu kakam dai spa san pupra kade baik mansur transfer ba ka blok 1 berkawai dan kalian ngajomi ni ilai iru untuk statement kalian deputy chief minister hakaba ula aga counter reply ya usiam do Assam do boong ba kamukro ka ba ya poka jela Meghalaya ni nakaliang ka jongi kwa ba ka sarkar Meghalaya ka jongi kanung syukut tang nakaba keren da kaktin hendai kan pha da ka official correspondence ka ba khan ba sa ka sarkar Assam ban kedo ban yatu ban patai ban sti kita klim ba kamukro kam dei jong Assam kri be jong ka sarkar Meghalaya kanang ba kanung dan chu ka jing rapi kamu kro kam dei ka ta ka area of dispute kam ju dei ru ka ta area of dispute hendai kini ki statement bawan kum kini kan sa pelong pada kamu kro ka dispute area takani kan wara jing ye sibun bat ladang ye island ban penkala dispute area ye kamu kro ngatai sekiwi ki area le sewar ka barni hadu kan sekala kata dispute area ngimla cuman tip nata kadau nakaliang ke sarkar Meghalaya ka jongi ni dawajur ba omdei banhun tang ban chujubab tang daktin
Henry namar ba usiam jong asam ula ai ka jingkran hapo ka ing berbartawan dan kami ya sarkar ka jongi pada bahkan pa da ka official correspondence sya ka sarkar asam sya usiam juga government of Assam ban batai sya yaki ni bara ban nakaliang jongi ni kwa ba nakaliang jong ka Meghalaya kan penbiang no yaki bor para sedikit hanya mukro marpi menta bakal ami ketuk statement aku yang jauh siam juga Assam kiba ni bor nang kong gedi karbi satia kiba pen thambor ki perdot persam jongi kiba pok hapun te nang ni sikman hadin kan ka jingkran jong ni siam na po Assam kini ki karbi yang long ki pait ba jong karbi along automatic council kini bor bat ngim kwa ban jia kanu no jing jia ka ba le se ka ban wanra ka jing sau ban yada ya kita iboro nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kadi ban penklan ki bor para kham tambe hamukro kanang ba ki nginla ban yada ki pardo persang jongi ki besong masa apo khabot klam ngam bakla la daga ongwa hadin tu statement mena ki pardo persang jongi besong apo tain mukro siti ki don ka jing sir kindan biar jingsir kada kamram joko sarkar ka jongi ban ai ka jinga da ka biang yaki pait ba jongi joko jela ka jongi menta kini ki kandet sni ki dekot ka jongi nang ten po kaput na blok 1 khamtam ngin sai lum ya lang na ka jing tho jing tar ki kot isla ka biang lum te kumbara ong duk tu siam ba ka jing penbe ka phase 2 kan ya te shwa ban penbe ka phase 2 na ka leng ka jongi ngin sai kendo ya ki bor sarkar bangin peni ta ki kot isla ka jing tho ka jing tar ki sakhi satar ki biang kerang ba minum do ka cakap putar jungi kini kindet sni ngata hapo kanika si hapo expose ni insa prasang ban yo appointment bat semut menteri dan bat usiam na kambiang kenapa minyo ban ya karena lo kanika mat